Jaintia Taxi Owners Drivers Association minta kasi kalau pelong ya ke program berkerpang jangki nongyat kali lani ke 6 driver day ya ke program la pelong hamadan Tailang Playground had kia West Jaintia Hills District hakate kasni la wan banya shimintalang daki kenhun jangki seng nongyat kali kiba naki district ba pher kum na West Khasi Hill District, na West Jaintia Hills District, na East Khasi Hills District, ki district ki ba na rilom karo, but na kiwe ki district, la shimentalang ru da ka sinjong ki wahe shnong East Jaintia Hills District, ka Jaintia Students Union East Jaintia Hills District, but na ka office jong u District Transport Officer East Jaintia Hills District. Ya kani kasngi bakerpang jang kinong nyat kali la jurake manla usnam ha kabakum kani kasi kabalong kum ka jingya kandu lang jang baro kinong nyat kali ki bahapo ka jela Meghalaya kibla ai jingran ki kan thop ukong san u MVI ubana ka office DTO East Jaintia Hills District uba hey manmi dakhar president jang taxi driver na East Khasi Hills District Ubadeiru Chairman jangka Joint Action Committee jangka Meghalaya Commercial Vehicle Uba Wan Donbok Jerwa President jangka Sinjuk Wahesh nang East Jaintia Hills District Uba Jasper Barret President Jaintia Students Union Cleariat Circle Uba Livingston Sama President East Jaintia Taxi Owners and Driver Association Uba Tiplang Rimbai Uba Pornes Marwen na maukarwan kihe sorka kiba nakatanat Meghalaya AIDS Control Society u President Jangka Taxi Association na West Jaintia Hills District pat kibe ki local taxi ban kamay bakindon tang ki local taxi ban kamay hapo ki district ke jongi nga ngai scam ma kini ki jings neuro kinom roy namar bonsin ka jings neu hi namar karoy lada ni ailat ya kini ki private vehicle ban kamay bianya po ka district ka jongi but shwa bangan syong nga karpat ingi bangin don kata ka jingmut ba mingin penkeladur no ya kani ka jingmut ika mindset ka jongi bonsin ngi ka mindset ka jongi ngi don ni kata ka attitude lene ka ego ka bengim kwa ban penkela nga kerpat ya pikum ki driver wat he tang ka jing keno ya kinong elam jong pi lane ya ka office ka jong ka police department lane ya ka office jong ka DTO department nga ong pi tong ini trelang wat ya keno iwe nomor kan wan ra jing bhayangi ngi de ban penkelai kane ka jingmut jong berkat ka jongi namar ladangim ya trelang ladangim kwa ka jingkela ngimla ban wan ra ya ka jing bha ka jing miat kumta nga kerpat yangi ba ngin change ya kata ka jingmut jing berkat ka jongi daga bangin ya tre chitom daga bangin ya trelang bat nga ngai scam bangin la ban penyaj ya kane ka kam syakmat hakane ka district ka jongi bada po ka jelahi baro ka we nga kerpat yangi bangi kum ki drivers napi ki asyan ki baper to pinitre lang pinom ya kane ka asyan hang ni po district jongi wadom yangi namar bonsin tang ki asyan Kajing wara kajongi kene rai kajing wara kajing teli produk prosnam kata kalong ba ngingi kwa bala kuno ba nangni sakmat ngidai ban tip sai ba balai bangibo ya khanar terek pidakan mau haus nam arjar khan reu kaladon kajing sakhen po ya weng nong nya kali jongi da ka buram ya ki reporters ki bedon hangne ngan pensai da ka bangang kenma penkenma biang sai sisen kata kalong ba kajing yurat jong ne leader jong opposition jong kejela jongi mementa ya way nong nya kali bana kitan nong kendong na po Eastern West Khasi Hills mementa ka ba jingjia ka ba jia hang tai po laimer men ha khatway terek
jong menai Februari arajar kan reo nadu nang ta ngi sas pei phang bat ngi da pei pet mat ya ke ke benta ke ba ngi de ban yeng nang ne sakman bat kumjuru nga kentu ya ke sorkar ba phim dei ban pet tang ngi kinong nya kali pide ban pet ru de ya ngi kinong nya kali komersial pide ban pet ru de ya kinong nya kali private dan kam ya kano ke benta tan ya kinong nya kali kamai menlet seki meeting hatu pitep ba kejing tan ke jong pi kinong nya kali kamai pilate merau ya kejing mot jing perkat jong ki namar ba no nong nya ya kali kamai si sen mulak ta ek sabi yo sabi kali men step utrai kali dan kam yi ti bai kamai den dai ta lada pisat tan no kum to bat mono banaya kita bai kamai bat nang ne sakmat nga kentu lada dan ki kali ki jong pi nang ne na po irjentia la ne was jentia ki baha pa po karilom jentia balada dan ki bakum kata pide bandawa bai sngi na ki lada kim ai bai sngi mbit ye phiru finlet balai ba finlong mrau hala ka jong kari hala ka jong ka sap ka papi pila yo ya kata ka ba ka benta kum utau drivers lingba ka transport ya kata driving license ka kamram ke chongi kalong bangin burom ya ka kam ka bangi trai om dai tang ka ne ka sngi ka bangi pendon burom ka ne ka sngi bangi sngew tho la ne bangin ong o ngi dai ginong penpo ya ginong lek nong wan ka wai ka chaka ngarong e phiru ka chai ba ka ne ka kam driver ka dai ka kam kama jak po chongi ngi dai ban burom ya kinong lek nong wan ki bangi khot ki passenger jongi habangi rakhe ye kane ka sngi ka don ka jing mot bat ka jing thmu ka ba krau bangi yo ban ye lom lang kum nei kroi ban ye slok ban ye pan sngew ban ya ai ka jing sneng la ne ka jing ya ai men se mi wai ngi ti ba ka kam roi bar kam long ka basuk yang ngi wan ka long ka kam ka mai jak po jongi hanrei ngi don ka hok ban pelait nak benta ka wei jong ka sngi ka bangin pen don burom ye ka ni ka sngi